Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jompi pon singi ni ai wai shapi pran nyau laiwe khandai hindriwe ar nyau lai namar ka jingnang jelei jong ki nong di drugs bat ka jingyola jong ne jat jing di pen puat ban nang tu ya ka jing lui jong ki babon ki samla ka ba menta om dei tang hi chikasor bagi beriu ki di drugs bat pendon kam yau drugs hendrai ki nong pendon kam drugs kila sedang ru bandon haki jaka balong nong kendong namar ka jing sokya halor ka jing mi jong ki babon ki jingja ki basngosi ki ba mi na ka jing don jong ki nong di drugs bat ka jing nang sirkhei jong ka jing sha panjat jong ki samla da ka jing kum pendon kam bakla yau new drugs ka jing sengkentei jong ka pastorate nongtung jong ka balang presbyterian hapo ka jing lam jong tumen masan di sokmi udio executive secretary jong ne ka pastorate kila penlong ya ka awareness program ban pensai pajba halor ka jing sliu jong ne ja jing di penbuat badru hak juga por ke jing pensai halor ke jing pang yebet na ke jing shong kha pathar ke belatip kum ke jing pang HIV AIDS ya ka bala penlong menta ke sengi hamola senai hakene ka awareness program lawan ru bani simbenta da Reverend Bidon Box Im hak jing simbenta lang jong ba Charles Marngar obu MLA bat MDC ka than kinong kit kam bat kinong ilam jong jing sengkentei nongtung pastorate bat kiwe Shushu hakini kesengi hadin ketika awareness program kabala penlong da ke jinge sengkentei nongtung pastorate ke balang presbyterian lapun bot sa ka free medical camp lani ke jing ai jing sumar a bat ai dawai a ke ba ke jing sengkentei kala penlong ye ke jinge trelang baru MLA ka thanyu ba Charles Marngar rengkat ru bat ka office jong DMHO report district nongpo ha ka bagi pajba nang ka than kilawan bane shimbenta nadu ketika awareness program bat kum juru ha ketika jing ai jing sumar a bat ai dawai a Kasngo ba ka day bandan ke jing thaulat kasngo tanat ba kidon kaptuk ani ki jing seng samla ki ba ngayo ben trailang ba ki ba ngalai share ba ki kata kejo problem mar kidon judon ki pun ki long kemi ki ba phone nga yung pastor don em ki rehabilitation center ki ba yo mang ngem kot bor bar ka basngo shkai ka long ba ki ba khamngop ki ki wan ki long yeng ki ba jenjar ka yo kon ti ngaju keren ki jing seng samla kidon jing seng samla meta ki ba jet ar lai ngot na ki yarap ki ban pensa ni hab ki ai ke jing sil ti kata ka di ka wei ka bakila ban le mo ni ki seng tin ri na ka liang jok sarkar masngo ba khamta mi ni ki BPL kadi ban perkhat ha ka bi dei ban kumno ban yarap lem ya ki rehabilitation center nomor ki rehabilitation center ki hapan siu ki hapan sim mi ka dor nomor ban ron ki kam li ka busung ngir ni ka di addiction center ka bi ka busung ni hab ban dan ki jing dot ki sam dawai di sini lara nak sarkar kalak ban kersan ko mata ka don ni ke kersan ri la kalak ban kham kersan dan ni ha ka ban don ke jing kersan kerpang na tagi BPL sngo ba ka kata kan yarap sibon ye ki long ye ki beduk kalak ban kersan ki ko joki ha ka bidai ban ke jing sumar na ka ni ke jing pang kerni to kiniat aga bidai ba kata ngasku ba ni tu ki la don ki snem ki ba ngila lumlang ye ki rang ba snong kham ta ma nong ba snong ngila kren ba ki ngila liu jung ba ki don sibun ki ba pen pau ye ka jing telot jong kenal ko Narcotic Act dan ke NDPS Act ke banyong ti bat alo katangi ngasmo ba na ka government kala dei ban le ye ban pej ban kampen klan ha ka bi dei nomor kion kirang pa slong ki bang ya thaj ban kem ni kinong di drugs le ni kinong nomor ke jam pelam ta ai ti la kem la up stom tin re ha ba khadu kilat ni rusuk nomor ba ka ani kam perking ti kita ki ba na ka government kila ban le ha ka bi dei bat ke jing pen klan ya ni ke NDPS Act ngaso ba kalong kebedan kam adu kata ki ting bon gir kom perkhang kambalang kita ki kan ai ngasu kan bani ba kane ka jing secretary jong ka nong tung pastorate kidon ke jingi i jungai hakaba kiyo i bakala de ka po bagi haban perlong ye kini kijai tinteng ha ke jinglong briu jongi kidon ke jing sko ban kren sepang ke HIV AIDS maringi haban batai ya ka long briu man briu ya ka shongkha shongman ban pun ye ke bangi haban batai tinteng ke jing sko tinteng bangi de kinong yalam ha balang bat ba yum ikun hun balang kidang don ke jing sko bakap mlong ban keren palang rei na sukemen ba kat banang mi isngi ngi iba kimi kinong yalam kiba yo ijengai iba perkhat ya kalawai jong ki kun samla kalawai ke pateng ke manwat jong ki emlang kesalang ke jongi ya kebening kong e ngaso de man ai ke buram na kam jong ki ba ki le ijengai hoi
Imla ban len shisha i kejing nang jelai kejing nang purstet kejing kerni haka kamdi drops kejing ek hai drops kebalan la kesngi ni kejing yokem kejing syakem kebasyafe ngamla ban len ru nong yalam district haka riboh district wei de kinong ni kmat hapo ke riboh district jongi babon ba kisamla kilangop ane kilalong addicted lagadai hakini ki area ki surok ba bat ke basusi kolong ba kidon ki benta ki baksa kapso sa ki snong ki banong kendong ki jongiru ki banadon ki kun samla ki basya penjot hau new drugs di namar kata ngaso ba kum nong ni kmat ngade ban ya kersan lem ya kini ki benta om tang bangin keren ha assembly om tang bangan keren ha polisi hey ban iru daki kam ban mi shamadan ban is kurtei ban ikai ban ai ki honest program da ka bangi khat ki expert man nga ngam deu expert ban yarap da ka bangi wonra da ki expert bakin ai ki jing hikai ban pensu thu ki kon samla ki nong song snong hakane ka dong ka than ka jongi bat ha ka jelahi barok ko ya ka elong ka ai ka bas khotna na do ta tam da si apa ngi layo ya ka honest program spang drugs lung by store ban ngi layo spang ke HIV AIDS na iba jam sapang ibalawan na Megalaya AIDS Control Society haka bangi layo ke jing mentoy ke bakram banangit bagi pai ba nong song snong haka ni ke dong ka than ki jongi kilayo sibun ki jing ku leng ba jong ni ke sngi bat haka ni ke medical camp mentaru ngit ba ka long ke jing ku ya ki nong song snong jongi haka ba kilayo a free ye ki dawai ki shen ki test kat ki ba kila ban le haka ni ke sngi ke pamata hang ni apa besnong malas na junkie ki priyo ki baran yok jing pang HIV haka met ke junkie ado banta ki adan dona ya dan rius pangut apori boy kita kan rius pangut ki dei kang ki balawan syakmat kumalong mende ki bada register bat office ke junkie ha ubnai Oktober hadu Desember jo usne baladak bilang dak le ya kene ka integrated health campaign haka bang ile hadu san puna tadi gisnang apori boy district balle ya ka screening ke junkie patang hai tai po ri patang ar bnai adu arpusan mot ki priyo ilap ki baladon baru ke jingpang HIV hagame ke jengki ine ki data ni sa kumbaga ni ki barit ya tang sans pangot tang arpusan mot tang prahajan mot re ang em kimde ki data kita jingteng ki barit re kita jingteng ki babu ya kalawe kabadon ya udah jingkili ba mapha ada yin re da kababuram mabinga baladang ade ban kedau warga area Shanero Kamdeshuk area kebarang light na dajing don jeng di priyo di badan HIV hagamet kejengki